Kumba nga la ong mynne ha ka introduction, ba mynta ka sngi ka dei ka sngi burom ïa ka Maria kum ka Maria kum ka kmie jong U Blei. Barabor kane ka jingburom ïa ka Maria, ka kmie jong U Blei, ka la ïoh duna kata ka jingrakhe ïa kane ka sngi. Namar barabor ka Maria ka kmie jong U Blei ka hap, kane ka jingleh burom ïa ka Maria ka kmie jong U Blei ka hap ha ka sngi New Year, ha ka snem thymmai ngi lah ban ong, ha ka 1 tarik Kyllalyngkot barabor. Dei na kata ka daw ba kane ka jingleh burom ïa ka Maria ka la ïoh duna khyndiat. Namar balei ki briew ki la focus bun ha ka jingcelebrate jong ki ïa ka New Year. Hynrei wat la katta, ngi kum ka Balang Katholik ngi kynmaw ïa ka, ka kmie jong U Blei, ka Maria ka kmie jong U Blei. Don kiwei pat ki jait balang kiba ong, balei ngi burom ïa ka Maria? Lada don mano mano ba kylli ïa phi kane, dei ban jubab kumne. Ngi burom ïa ka Maria namar dei U Blei hi nyngkong u la burom ïa ka. Namar dei U Blei hi uba lap ïa ka ban long ka kmie jong U Blei. Dei na kata ka daw ma ngi ruh ngi burom ïa ka Maria. Namar U Blei hi nyngkong u la lap ïa ka Maria ba ka long kaba bit ban long ka kmie jong U Blei. Te kynmaw barabor ïa kane, haba kiwei ki kylli, balei phi burom ïa ka Maria? Ong ïa ki ba U Blei hi nyngkong u la burom ïa ka, bad ma ngi ruh ngi burom ïa U Blei, namar U Blei hi u la sdang. Namar u la ibit ïa ka Maria ban long ka kmie jong U Blei. Te haba ngi la poi ha une u snem thymmai 2024, ka Balang ka ai ïa ngi ban rakhe bad leh burom ïa ka Maria ka kmie jong U Blei. Te haba peit ha ka jingim jong ka Maria, ngi shibun don ki jinghikai kiba lah ban ai ïa ngi. Haba ngi peit ïa ka Maria, ngi peit ïa ka jingim ka jong ka. Haba u angel u la wan ban pynbna ba ka Maria kan long ka kmie jong U Blei, ka Maria kam shym la artatien. Hynrei ka la ong, ai kan long ha nga katkum ka mon jong me. Ka la shim ïa kane ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ka. Bad shisien ba ka la ong hooid, ka la shim ïa kane shi junom ha ka jingim jong ka. Haba peit naduh ba ban pun ïa U Jisu, ka la ri kyndong ïa U Jisu, 9 bnai ka la pun ïa U Jisu. Bad haba la kha ïa U Jisu ruh, ka la ri la sumar ïa U Jisu haduh ba un da heh. Bad haduh ki sngi ki jingïap jong U Jisu, ka Maria ka la synran ïa U Jisu. Kata ka dei ka commitment ba ka Maria ka la leh ha ka jingim ka jong ka, namar ka la ong hooid ïa U Blei naduh ba sdang, bad ka la ong hooid ïa U Blei ruh haban da kut. Te ko hynmen ko para, ngi ruh ngi ong hooid ïa U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la sngi, khamtam ha une u snem thymmai 2024. Ngi ong hooid ba naduh une u snem ba thymmai ngin leh bha, ngin im bha, ngin shakri ïa U Blei kham bha, ngin trei shitrhem ha ka balang, ngin trei shitrhem ha ka imlang ka sahlang, ne kum ki khynnah skul ngin pule kot bha, ne kum ki kmie ki kpa ngan long u kpa ne long ka kmie kaba bha, kaba pyni nuksa kiba bha ïa ki khun. Ngi ong hooid, ngi promise, ngi rai kut. Bad ai ba kane ka jingong hooid jong ngi, ka jingrai skhem jong ngi, ka jingrai jingmut jong ngi, ka dei ban long shilynter ha ka jingim jong ngi haduh ba ngin ïa leit na kane ka sla pyrthei kumba leh ka Maria ïa U Jisu. Ka la ong hooid ha U Blei ba kan ri kan sumar ïa U Jisu, bad ka la leh haduh ba kut ka jingim ka jong ka. Te kane ka dei ka nuksa kaba bha, ngi dei ban lah ban bud ïa ka nuksa jong ka Maria. Ngi ruh ba ka Maria ka long ka briew kaba dap da ka jingshaniah ha U Blei. Ka shaniah barabor ha U Blei. Wat la da ka shem kino kino ka jingeh, ka jingjynjar ha ka jingim jong ka, hynrei ka shaniah tylli tyllan ha U Blei. Ngi kynmaw ha ka por ba U Jisu, u Joseph bad ka Maria ki leit sha ka temple ha Jerusalem, U Jisu u la jah ha temple Jerusalem. Bad hadien ba ka Maria bad u Joseph ki la wad ïa U Jisu, ki la shem ïa u Jisu ha ka temple. Bad haba ka Maria ka la kylli, balei khun phi leh kumne ïa nga? U Jisu u la jubab, phim tip sa mei ba nga don ha ka ïing jong u Kpa jong nga. Te ka Maria baroh ka la shu puson ïa kine ki jingong jong u Jisu. Ka la shu shaniah, hynrei wat la kam tip balei une u khun jong nga u kren kumne ïa nga. Hynrei ka la shu puson ïa kine ki jingeh, ïa kita ki jingbymsngewthuh jong ka ha la ka dohnud jong ka. Bad ka la shaniah tylli tyllan ha U Blei, ka ngeit ha U Blei ba kine baroh ki dei ki jingpynïaid jong U Blei. Te ngi ruh kum ki khun jong ka Maria, ngi dei ban shaniah tylli tyllan ha U Blei. Wat ha une u snem bathymmai ba mynta ngi la ïoh pdiang, ngin sa shem bun ki jingeh, ki jingjynjar ha ka jingïaid lynti jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin sa lap bun ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingshitom, ki jingpynshoi kiba har rukom kin wan ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi dei ban bor, ngi dei ban kynmaw barabor ba ngi dei ban shaniah tylli tyllan ha U Blei. Ba U Blei uba dap, uba tip, U Blei uba im, U Blei uba long u nongpynim jong ngi, u nongsiewspah jong ngi, u tip kham bha ïa ngi. Kaei kaei kaba U Blei u leh na ka bynta jong ngi, u tip kham bha U Blei ban ïa ngi. Kynmaw barabor, lada jia kaei kaei ha ka jingim jong ngi, pdiang, namar U Blei u tip kham bha ban ïa ngi. Kumba ka Maria ka pdiang ïa kita ki jingeh, ki jingjynjar ba ka shem ha ka jingim jong ka. Nam pdiang ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka, bad ka shem ba kaei kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong ka dei na ka jingbha jong ka bad ka jingbha jong ka jaitbynriew. Te ngi ruh ngi dei ban long kum ka Maria kaba pdiang ïa kiei kiei kaba U Blei u mon ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban long ruh kum ka Maria kaba kohnguh ïa U Blei. Barabor ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban sngap ïa ka sur jong U Blei, ngi dei ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Lada ngi kohnguh ban sngap ïa ka sur jong U Blei, ngin sa shem bun ki jingaiei, ki jingkyrkhu kiban wan ha ka jingim ka jong ngi. Ha la ïing, ha la sem, ha skul, ngi dei ban kohnguh ïa ka mon jong U Blei lyngba ka jingkohnguh jong ngi ïa ki kmie ki kpa. Kum ki khun, ngi dei ban kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. Namar ki kmie ki kpa ki dei ki blei ba ar. Ki dei ki blei ba ar. Lyngba ka sur ka jong ki, lyngba ka jingsneng ka jingkhraw jong ki, ngi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Te ha skul ruh, kum ki khynnah skul, dei ban kohnguh ïa ki nonghikai. Namar ki nonghikai ruh ki dei kiwei kiba ai ïa kata ka jingnang jingstad, ïa kata ka jingngeit ha ngi iwei pa iwei. Ngi dei ban sngap ïa ka sur, ngi dei ban kohnguh ïa ka sur jong ki nonghikai. Te kum ki kmie ki kpa ruh, ki dei ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei lyngba ka jingsneng ka jingkhraw ba ki ïoh na ki riewniam, na ki lyngdoh, lyngba ka gospel, lyngba ka Bible, lyngba ka jingpule ïa ka ktien jong U Blei, ngi ïohsngew ïa ka sur jong U Blei. Te ngi dei ban kohnguh bad ban sngap ïa ka sur jong U Blei kumba long ka Maria. Ka Maria ka sngap barabor ïa ka sur jong U Blei bad ka kohnguh ïa U Blei barabor. Bad dei na kata ka daw ba ka Maria ka long ka briew kaba khraw ha ka balang ka jong ngi. Ngi leh pyndonburom ïa ka man la ka por, ka don bun bah ki kyrteng. Ka Maria ka kmie jong U Blei, ka Maria Theisotti, ki bun bah ki kyrteng ba ngi ai ka Maria. Balei? Namar ma ka ka long ka briew kaba sngewrit, ka briew kaba khraw, lyngba ki jingsngewrit ka jong ka. Ka la long kaba khraw namar ka long kaba sngewrit. Te ma ngi ruh kum ki briew, haba ngi la ïoh pdiang ïa une u snem bathymmai mynta, 2024, to ngin bud ïa ki nuksa jong ka Maria ban long kiba kohnguh, ban shaniah ha U Blei, ban ngeit ha U Blei, bad long ruh kaba sngewrit kum ka Maria. Lada ngi sngewrit ha khmat jong U Blei, U Blei un pynkhraw ïa ngi. Te ha kane ka por, haba ngi la ïoh pdiang ïa une u snem bathymmai 2024, to ngin long kiba sngewrit ha khmat jong U Blei, khnang ba U Blei un pynkhraw ïa ngi ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ïaroh ïa U Jisu Khrist.